U MLA ka Second Jowai Constituency, u Bah Wailadmiki Shylla, ha ka 22 tarik u Nailar 2025, u la sam ïa ki work order sha ki 16 tylli ki shnong kiba hap hapoh ka Thadlaskein C&RD Block na ka bynta ban shna ïa ki Anganwadi Centre. Ha ka jingïalang sam work order ba la pynïaid da u Dr. H Niang, BDO ka Thadlaskein C&RD Block, ha hall BNRGSK Thadlaskein C&RD Block, la ïoh ka jingkren pdiang na ka Kong Violet Rose Talang, ka Junior Rural Development Officer Thadlaskein Block, ka jingkren pynshai halor ka Anganwadi Centre na ka CDPO ICDS Thadlaskein, ka Kong D Ïakai. U Bah Wailadmiki Shylla haba kren kum u kongsan u la kyntu ïa ki shnong ki thaw ban sngewtrai ïa ki jingai ka sorkar da kaba ai ka jingïatreilang ha kaba ïadei ban pynïaid beit pynïaid ryntih ïa ki Anganwadi Centre, khnang ba kano kano ka jingai jong ka sorkar kan long ka jingmyntoi. Nalor kata u la ong ruh ba kumba ka jylla Meghalaya ka dei kaba kheiñ kor bha ïa ki longkmie, u khmih lynti ba da ka jingshim khia lang jong ki shnong ki thaw kumjuh kiba trei ha ki Anganwadi Centre, yn lah ban pynduna ka jingkhlad ki longkmie ha ka por ba kha khun. Ngan da peit ïa ki Anganwadi Centre. Sngewsih ong ïoh mem ïoh pher ïa ki trep masi. Bun ki ba ïa. Te wat ha shnong ïong nga la nga ïoh hatiar ar thaw le thaw kam man kat te ki tin moi de ba um hapoh ki. Te kam ong da ka batai bniah ka CDPO tu ïa ki tu ki jingeh. Te nga sngewkmen ne ka sngi ko da ïoh ïa kini ki work order ne bynta u shna ïa kini ki Anganwadi Centre me. Te nga ïoh ti o, appeal o ïa ki rangbah shnong ki wan ne ka sngi ne ba kani sngewthuh i toh i kti ha phi ne bynta u pynshna. Te sngewthuh i ka amount o lada ïa klam ïa ka amount mye u ïoh haduh te ko wa pahu. Hynrei nga sngew malu mala ne bynta ka Anganwadi Centre 10 lak hawa ne te man manageable. Ynda man mo dei ko duna haduh kate kate. Hynrei ki ka jingïoh luti ki ïong i. Hawa kam ne liang ïong ka sorkar to ka jingïakreh lang na ka liang ka ïong phi. Iwan iwan iwa kan mo hawa e to ini to ïong phi. Bun sien sngewsih u ïoh ïa ki mo ïa kini ki wan ki wan ki institution, ki government institution lada pait i cha ki thaiñ ïong ki chnong ki khamtam cha ki thaiñ ïong kyndong. Sngewsih u ïoh. Khamtam ki government school. Lada pait ki government school ki ïit em, ka duar em, ka da draw ka sih, ka da me ka da ba khot da ïaid masi, ba khot da kani ka tai. Ïoh sngewsih, ïoh duk mynsiem. Te nga kwah u appeal ïa phi, nga kwah u kani ka Anganwadi Centre le u suffer ka juk ka phi. Nga kwah hynrei na ka liang ïong phi, u man phi, u em phi kata ka sense of belongingness, to kata to sngewthuh phi kani to ko ïong phi, to nei bynta ïong phi, nei bynta ka mon pynpha pynmiat. Ïa kitai ki khon ki kti ko man ka lawei ïong ka chnong ka thaw ïong ka riew ka jaitbynriew to. Te kam da sñiaw phi to kini ki Anganwadi Center to ki wa em kam, em kam to. Wa em kam bha ne ba sñiaw shi ong kam i hapoh Meghalaya. Ka Meghalaya to lada pait i ka to ko man ka special state hapoh ka ri India lane i ong hapoh ka thai. I leh ong special state ne ba ka Meghalaya to ka matrilineal society. Ka matrilineal society mut ka wa i kheiñ kor i ïa ka man bei. Tang sñiaw shi u ïoh lada pait i ki data, lada pait i ki record. To ka highest MMR, ka mother mortality rate, ka jingïap ïong ki man bei ha wa kha khon ki to ko nyngkong ko jur to. I way above ïong ka national average. Lane ka IMR, infant mortality rate. Te mut kani to ka mut ko man pynpyrkhat ïa i. Ha ka wi liang ong i da i to ki sñiaw sarong i to i burom i ki man bei. Tang lada pait ïa wi liang khlad ki pli ki man bei. Hei por wa kha khon lane kam te ter ter. Te nei te daw nga appeal ïa phi kini to ki wa em kam i. Da em ki hapoh field. Tang wa bun sien nga ïoh mut man ki bun em de ka jingchimkhia. Em kam tu Anganwadi Center, de wa burom, ki Anganwadi helper lane ki tu ki ïa tu leh ki ka tu na. Ka chnong kam em bna ko pai. Weh chnong nem check u ki, biang nem biang ne ka lai ki lai check ki. Mut ka jui Anganwadi Center lane ïa ki worker lane ïa ki ASHA lane ki ka em de. Em i ïa kani ka health committee, ka village health committee. Te ka tu leh nga ïoh sñiaw shi ïoh chi ki chnong ïoh mem function. Sñiaw shi mut u ïa em kam to sien da em tu ka committee to ïa chong committee nga kyrpad ki rangbah chnong. Khut ïa ka committee pan ïa ki i na ki ASHA lane ki Anganwadi Center kamon ni u bnai kamon ni phi. Kamon kan sien ni biang nem biang nem biang ka pom mun to u re ong klam buka di mynta ka chnong biang nem biang ka support na block biang nem biang ka support na ka department. Phi ka dei em kam, nga appeal ïa phi, u sngewbha phi u chimkhia khnang ba kitai kiwa em haitai leh ïa u chimkhia ki u kreh ïa ka kam. Kam ong kine mo, mem kwah ong ïa klam re ka complain. Hynrei mut hap em ïa kata ka jingchimkhia na ka liang ka ïong phi. Nga ïoh luti ïa ka jingïoh phi ïa kine ki, mo, ki Anganwadi Center ki u thymme. Bad ha juh i por leh appeal lo. Nga da bad da chem mo, mem kwah u khot pyrtuit. Tang da chem mo katto katne ki chnong ki em hadien wa da ïoh na ini, ha ka VEC, ha ka chnong. Ki ïaleh ïa u save. Ïoh ki 10 lak pynkreh 6 lak. 4 lak, thoh lad ki ka mon, thoh lad ki ong ki boi um siah ka kaw chnong kani kata. Tang re nga kyrpad ïa phi kita ki bynta ïa pait ïa ki. Kani ko da ïoh phi ka amount ko ne bynta u pynchna u pynkreh ïa itai. Nga than ïoh luti ba than ka chnong man ka ïong phi, toh phi than thoh lad ka mon lad em extra ka juk majak ka mon rap leh bhai. Te nga kata toh ka jing appeal ïa nga ïa phi kam kiwei chnong ne bha. Em kam bha, kini toh em kam bha, kam ong u BDO ne. Toh i ka state, ka India ka ïong i, toh i suffer i ïa ka stunting. I khynnah kiwa kha, ha ïong i ïoh ka phi kiwa khian. Ïa kurum re ku daw ki la pait tang ïa nga la nga u khian nga sngewthuh bha ïa lade. To ong na ka mon ka pli ka bei na ti por chwa kha ka nga te i ka ba duh te ym ïoh ba, ym ïoh te ki nutritional food. Te katne da em i ka opportunity lyngba ïong phi ngo ne bynta ka sorkar da e ko ïa kita ki nutritional food. Da e ko ïa kita ki supplement. Da e ko ïa kita ki. Te ka mon thuh la ïa ka em kam hok nang ba kita ki pli le u lait ki suffer ka jok ka fit. Nga ka mong ïa phi ne to katne ka mong katne te sngew ngi ba wa ba ka lai gym le. Sngew mut. Hynrei kam ong ka jok ka fit ïa kita ki khynnah ïa wi. Bad khamtam lada pait ba phi nga puræ bha ïa ka trend. Hawa lai jong ki chnong. Kam man katne lada pait ba phi bun bha ki khynnah kiwa da kha, ki wan man da kha duna ki, ki jingmut jingpyrkhat ïong ki. Duna ki da bun bha. Nga da mynchwa ka case hardly da katwan. Katwan mut eh ka wi ka wi ka chnong. We are at the most. Tang katne ïoh nga ka wi ka wi ka chnong da poi di nyaw phrang ki khynnah. Kiwa ban da kha da ken duna ka jingmut jingpyrkhat. Duna ka khot ne, duna kini kita. Itu waroh i le. Ne bha u to um biang ka ban ka dih ïong ki ban bei ka por wa ha ka pregnancy. Te ini wa dep dang dei u e ïa kitu ki tiar na kani ka CRC. Ko man na ka social welfare ïa kitu ki, mut wa ïarap ïa kitu ki pli kiwa ki person with disabilities. Nga ïoh ma por ïa te. Ini wa dep or man program ïa te. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.